Na Rympei U ka channel nabynta paidbah Bri U Hynñiewtrep. State President yang National People's Party NPP but semut mencerang bak kejelau Bah Prestone dan song ula Kyntait war yaki khubor kadon ke jing iashrut hapdeng jong baru semut mencerang bak Bah Sniawbha langdhar habaong bakini ki jing kam baroh idei ki jing mudur jang ki seng sain perthei ki beran jing temu shalandet haba kren ki nong thok khubor hakasni balang Bah Prestone ul penpau ya ka jing Kyntait halor ki khubor bala sapriang haki social media berkatukan ni ki kot khubor ba electronic media badong bakam don jing shisha satya ka jingkam bakadon ka thama po ying ka bajur hapdeng jong baru Bah Sniawbha langdhar habanyau ya kani ka khubor khubor thok ulong ai bangan pensyai shapi menta kasni bakani kam dai satya ka bashisha ban ngasngau bakani ka dai ka khubor lamler lani lesi ubri ba thok ikani udai ubala sya pendan kam bakla dakinu kinu ki Bri U ni kinu ki seng san perthei bakwa mentoy ya kani tang ublai ubatip ula kentu ya kilap thai khubor ban pen shisha ki jing shisha hashon pen mi yakum kini ki khubor aba maham bakani kalapan wan ra ka jingkul marjing mut hapdeng ki paidbah na kentu yo Bri U pen mi yakum kani ka jing tho bakum kani ka khubor bakin pen shisha sho bakin pelat sha upaidbah namar ki jing pen klum marjing mut kila shujia khamakha laka dai ki Bri U badan hakilap thai khubor laki dai ki Bri U haki seng san perthei ni kinu ki kenhon baki dai ngasngau bangim dai banle politics ba jabo lani thoi kini ki khubor jabo ulong Bah Prestone ul banjur bahaka ying jang NPP ke parti kanyo ya baroh ki dikhot kum ki shi ying shisem bat ki jing penbet ya kinu ki kam leng ba ka jing ekren